Hagani kapor nga kwa ban kren na kabanta jongpi kiba mong hagaman sim kiba paj do not kiba dan apreng ki jinge ki jingile ki jinjar jong jingim kwa ban duai na kabanta jongpi kiba don hospital pitia pang hang to om tang ma pi pang han re kiba hieng kiba hasam ru ki jinjar lang bat pi ki jinjar namar ki haban pej ya fi ki haban pen biang ya fi ki haban aten ya ban wan shaga hospital ban up ban kmi ya pi badom tang ta wat ka jinglun jing sepru ka pen khuslai ka pen leng a ya ka men sim ka jong pi man ngi tip hangin gi sngi ba ka jing sumar kamlong ka ba jam kamlong ka ba sok on nga ngu u blay ba ka sarkar ka ai ru igi scheme ka jong ka ya ka ba ki don ru ki ba yo igi jing sumar da ka jing rap jong ka sarkar ai ngu u blay na ka banta ka ta Rai don na preng jong fi pang phim yo kia fi pang phim yo ya ga jingarap kapen khuslai si shai ga men sim ga jong fi ba don na preng jong fi sngo khuslai haba fi pang namar ba ha fi pet ki khon ki dang ret ki khon ki dang don kam ya ga jingarap ga jong fi ki khon ki dang don kam ya ga jing ya da ga jong fi ya ga jing kershan ga jong fi let's see if they kupa but kan ga lok ga jong fi kam dan jam ki khon ki dang le school ki dang yaret kapen lang a ya gamen sim ke jong pi kapen ko slai ya ga donut ke jong pi piong da nga yap manu pat ban pe ya ga ni ka yeng ke jonga manu pat ban sumar ya ni ki khon ki jonga la se pim ka kmir pi pang piong da nga yap tip uniu lok un pe ne unum pe ya ki ni ki khon pi snow bi ga de ga wei la da pi yap no uniu lok un yo sta ga wei pat ka lok kapen ko slai ya kita ki khon ki jong pi kapen ku slai si sha ya kita ka ban sawan ke jong pi sipon ki jim berkat ki don hagani ka por dan da preng jong pi ku slai ba namar ba pi kwa ya ka yo ka kot ka biang hre kat ba pinang tre ka ta pinang ngam kat da ka ba pinang tre fi sha thok fi sha shukor fi sha ba me bat ki don ki pi sai ka ba fi klem yo sho ya ka ba ka dei ke jong pi badan na preng jong pi ru namar fil akum bakla penya ya ka pisa Pidon mentah pedeng ka ram ke sha ka bakraw pidon pedeng ke jingeng a ka mensim pidon pedeng ke jingsu si ka bejur hadu kata namar ba pidon hagani ka ram pikwa e ban clear ya gani ka ram ban pen ko ini ka ram henry pimdon lenti kinong panru kila dat man la ka sngi ba pila sngula rain ru teng ka pen dom ya pi teng ka pen so si ka pen ko slai ya pi but Kadjudon ru ka jingkren ka buwan ban kren hagi skor ka jong pi ka boong ka bha ba pin yap no ka bha ba pin shim do tu talai phasi ya ka ba fin chu phasi no yeladi ne ka bha ba fin chu le no yap no yeladi ne ban le da ka no ba pin pet jingai no na ka ne ka jing e ne ba fin pin de kot no ine ka jing e da ka ba fi shim ju bor ya ka jing em ka jong pi shibon ki ba kum ki ta le se ki la ban wan shibon ki ba kum ki ta le se fi la ban yo snow haba pidon hapdeng kini ki jing e jong ka jingem badan apreng jong pi ka ne ka por phim nang show ban le kum no ro ban duai ru phim su nang show namar ba pidon yo ne khon u ba la sha te shi sha ha ka drugs men shwa ka biang ga long yeng long sem jong pi ka sok ka kamen bat kan san menta ka shuwan ka ne ka jing jinjar ka bala pen khuslai ya fi gum ka kmi ba dia pi ka yeng ka sam hi borogaway namar bo ne khon ya u ba phim poi perkhat mentau langat spak hagani ke jingdi buat hagani ke drugs bat kumta pi ba kitiar gitar ni ki yeng ki sam jong pi ki ja bat phim not ban i shuat ya ke yeng phiapan buri ya kita kitiar ki mar ki bokodor ki jong pi hinre bun sin phim la ban le ya kata namar haba u khon udan hay yeng haba u ni udan haga yeng ke jong pi phim la ban buri ti kitiar gitar de ta ki ja gitar ba pi sngo shep tingru balada phim pen biang ulet ban lutin na ying jongki wei ban tu ban thiem ye ga tiar ketar jongki para marjan bat kawan ra sa ka men sim joga jing smol ran la da usha kem la ni la da usha bat hagita ki para marjan la ni yo ga poi shaka kti jongki pulet ka pen khuslai ya phi gum ka kmi bat kum ga long yeng hi baro ka wei ta ding ta pi thia bun sin phim junang yo thia khon jong phi nang thang yong unang ring unang swai phiru kum ka kamil de kum ukpa le kum ki bahiyeng ki basam piru pinang ring ha ka ta ka jinglong
do ga jong pi hagata ga jinglong jingim ga jong pi na mar ba kuslai naga banta neu kon jong pi pilan duai shisha pilat duai de rei I kumba kanang jurban ban I kumbang kanang palat ban kata ga jinglong jong neu kon jong pi tadeng ta pilat phat duai ru sigi pastor se pilat phat duai hagi tigi nong duai rei kalong kum jo I kumba kanang palat ban tadeng ta ga men sim jong pi ga pang ka pedang ka men sim jong pi ka kuslai piong tip le sakum no pat menta tip ngin le sedaka eipat tadeng ta kwa ban ongi fi ga ni ga sngi ba lada pidon ha ga jik ka ba kumno lada pidon ha ga jingale ka ba kumno ka kwa ban ongi fi ga ni ga sngi ga ba menta ba pi haban ap ya ka por ka jong trai teng trai umle menta umle no menta ya ki bangi pat nga kwa ban ongi fi utrai u bangi ngi shakri utrai u bangi ngi ude utrai u ban le be ka kamba maru de uble jo ki kamba tadeng ta kwa ban ongi fi sakandiat yai up sakandiat to yai sha sakandiat kami lenti ya kata ka kamba ga jong ble what give up ma pi kum ki kmi ki pa ya no kon ja pi leni ha ba pi pang wa dom ong ka bahai nga bangan yap no da pi ong ngan yap no pin yap shisha da pi ong ngan sa jot pin jot shisha da pi snow kumba pim la shu ban yang am pin sakalon shisha kanget ha ba pi don ga jige na snow tang ni ga wei u ble onung weng ni ga jige ha pi don ga jige le onung weng ni ga jige le ken ma wi ni ga wei ha ba ki kon Israel ki haban ya na ga duriao ba sa u ble klem weng ga duriao ba sa u ble klem weng ga duriao ba sa ka don be hang tu hi andre ka ba snow bang ka long u ble u pen ya ki leng ba ka duriao ba sa ha ba ga jige ga don na ga jingim ga jong fi ai ba kan don re u ble un ai fi ga bor u pen ya leng ba ya ga ta ga jing would I bor ya fi ba pinyo I da la ga jong ki mat ki jong fi ya ka jingle ka jong ble ga jing ga jong fi ha ba fi pang u ble nong weng ga jing pang re leng ba ga jing pang u pen ya fi leng ba pinyo I ba fin ya Shillong jong ka ta ga jing pang fin I ga ta ga jing pang ga le chadin pi la poi sha khamat ba fi don ka ram ga sha u ble nong weng ya ta ga ram ru pen ya fi da ka kamba leng ba ga ta ga ram ya ga ba fi I ya ka ti ga jo o kom no bo un pen dap ya ka ta ka jing seo ga jong pi ya ga ta ki ram ki sha nam dau kon jong pi nam da ke ying sam na ga no ka problem ka ba pi don u ble unum weng ka problem un pen ya fi leng ba ga da ga problem ba pinyo I ka ti ga jong ble yi ki kamba ga jong ble kum ba ki kon Israel ki de I da ga khamat la ga jong hi ga jong ki tade da kwa ba dong fi ga de ga sngi ga ba manda ka tin ga jong ble ka ong ga ta na ba ngan ai ba ga jing ko jing khia ya fi ngan ban khia ai ga jing mong ga jong pi nga tip pi mong ha ga men sim pi mong ha ga donot pi mong ha ga jing mut ber ka pim la ru ban ba tai ya ki briu vila su le ran ru ban ba tai na mar ga jo shi ga jo vila su set holiday vila su kun holiday ba piong ka pa ya ga bangan su tip no tang holiday hi ban ga kwa banong fi ham dei tang pi tip tang ma pin re u try u tip ya ga ta ga ba pi don ya ga ta ga ba fi ya leng ba u tip ya ga ta baru try hi un le ya ga kamba na ka mata ji im gi jo fi I don't you play jo ki kamba tadei da wat ju guslai nget and dwai ga ni ga por bo try when I fi ga bor ba pila but you ya ga bor ga jong play fin yo ma de ga ji pet kia kanang bo un pen kia nen kong ga download ga jong fi un pen kia ga man sim ga jong fi un pen kia shwe ga jingim ga jong pi te kini ga jing ki wan bo try pa un pen kia shwe pi lok jong pi ulong ba tanglang ulong shisha uba le kul mar uba ya auria uba ya ta ki kam ja clear pa ba don fi u ble pa un kala shwe pi kum ka kurim kum ka tanga utrai pa un pen kala shwe pi kwa men kala shwe fi ki kmi ki pa kwa ben pen kala shwe pi de on ngai peni I ga jing kala hadin ba ki kon ja pi kin kala ta ki jing kin kala ni ni ba ye ta ki baro ka ba pi ling ba peni be ga ti ga jam ble ta deng ta wan num so kuslai wan num so tieng wan num so do men semro wan num pai dien ring a ngai to ni ne dwai hanga ne ga pol kam nanda u dry un le be ga kamba na ka man ta jong fi ina dwai try ne ga por shibon ki jige ki bon ko try ha ga gm jong di ki kod la da jer ka teng ka bon pala ta try but
dan na pring jong pi ke ni ke por pi ong ka we ke jing kampat light ke lawan sakawe kawe kampat light lawan sakawe pi don be hapdeng juga jing ke jing le juga jing teng pi ong ngalat pat rega kwa ban ong fi ke ni ke ski utrai umpat tat bat pi utrai udan man le ki kamba nam ta ke jing ke jong fi utrai udan man le ki ke bo kraw ya ga ba un le da ga ba pi niu I da la ke jong ki khamat ke jong pi ki jing ki man ba fin sa kut sa ha ke jing gumbaga ju ang na ka por ka don ka expiry date kan sakut no ka ta jing but utrai ong baga ne ka ba PPE ni ke jinjin jar jo fi kamlong ka ba khia mar ka long ke jinjin jar ka ba sting na mara pa bin nu jori ka ta ka ba blay on sale ka khia pulat ka ka buram ka jo blay ka khia pulat ka itnat pulat ka ka kamba ka ba blay on sale na mar ka ne ka ba PPE lam ba kamlong area manu jor but ye ka ta ka ba blay sale baga ne ka ba PPE ka long tang shibet ong ka tien ka jo blay re ka ta ka ba pimyo I ka ta ken ka long bam ju kut ken bu trai wa wat kmi sho ye ka ta ye ki ba PPE menta ito kmi ken ye ki ek ba pimyo I ye ka ta ken ka ba blay la kular ye ka ta ka ba blay la kren kmi lenti hang ta kermen ye ka ta but pediang ru ye ka ta bangada dwai ngada kar kui fi ga de ski fi pang fin kia fi dana ka ram ka sha fin salai fi dana ka jing le ka jing ka jong pi ka jing suk kan wan ka jing kmen kan wan ukun jong fi ba di drops on sakala ka yen ka jong pi ka long kom no ro la pi ai ne ba utrai ban shakri utrai ba ban nget ban kam kan ti jing kolar ka jong blai ba de kam ba fin mani ba utrai man la ka ski fin sa I u blai wen ka wei hadin ka wei ba fin I ba kita ki sok khardat jo ka jingim u blai pelai par ro ba fin yu I shisha haga bakut bo blai am fin yu I ka buram ka jo fin I shisha ka kti ka jo banga dwai nga ka khoi fi ka ne ka ski kampat kut ki ne ka jingale ka jingim ka jong fil kampat kut ta deng ta wat pen kut hi ma pi anum sange hi ma pi re to shakri pi utrai ka khu yu pu jong pi ka ka jong pi un shimru ya ka jipang na pedeng jong fi nga dwai nga da ka khu utrai ong yeng be tik wat kuslai wat ya le ma pi na mar ka thma ka de ka jonga ngan ya le ma nga ken ya ka thma ka jong pi utrai ong wat ship ti ko abanong if you utrai ong o ne paro bo pi I ga ne ski pinom I sho I ulano kene ke jige ga bo pi I menta finom I sho I ga lano maru blay kwa ba ka khu palat ifi o kwa ban le e ka tamba ka bo kraw palat ka bo pla palat ka jim be jong pi ta deng tau try o ngan le un le be ka jingkular ka jong blay paro ka ki badan how blay ka long be ha ot but amen ka long be ha ot but amen kan sa long be ha ot ba ka long be amen kan long be kombo la kre adwai nga ka khu ifi wa judo men sim adwai fin nget ya na ka jinget shiga jinget nang ya ro na ka jing job shiga jing job pa ka thing ji so adwai nga ka khu ifi amen but ai na ka khu ifi ha prim le bi ki kam ba nam ta jong fi de tai pen kre la jong ka men sim fin ang shakri utrai ba fin ang long ki breu ki bi ro ya ka thing jong trai ka kien pareng ka do not get bitter but get better what I ba pin long ki ta ki ba tham ni to long pi ki ba kam bam na ka ban dau trai ke trai ka khu ifi ngin second do pat kublish bun amen